Shubor nakaslem jong unong san hima. Kahito student swing mentakasngi ka arpakhanai tarik ubanai nai tung arja arpasaw. Kalalit bani kendu bat IT da ka dorkas ha ka director jong ka Directorate of Educational Research and Training ka kong RS Manners MCS ban pan jing pensyai halor ka jing penslam ban ai ya ka baibam na ka scholarship jong ki khana puli DLED jong usnam arajar arpulai arajar arpasaw. Kani ka jinglet I dorkas jong ka hito student swing kadai hadian bana kalyang katanat kala penmi shithi baka baibam Kabadai banlet syaki second year pre-service student teacher jong ka DLED course kibadan haki District Institute of Education and Training bat Hachera Teachers Training Center Sora nagmenta ka samoy pulie jong usnam arhajar arpulai hadu arhajar arpusan nagmenta ki samla pulie baro arsnam kata kibashisnam bat arsnam enam pelai satya namar ka jingduna pisa jong ka sorkar bat ikajing terwa lapen kendria lingba ka direct supplementary demand Nagmenta usnam arajar arpulai hadu arajar arpusan. Nakaliang usamla yajan lang sotun Chairman Hito Student Swing ulaong ba nakaliang katanat kala ay kajing pensyai bakila shimkya kat bala ban penbor ya ka sorkar baka de ban pelait no mardor ya ka baibam jong kisamla kuli. Usamla yajan lang sotun ulaong bala yoi nakapor syakapor kidon shibun kijing deko trekam kibami hakbede bat katanat puli puthi naduk ka baibam ki khana puli kibalet kelas haduk ki khana kibalet ban puli ya ka DLN shushu na kalyang kaseng kala dawa na ka sorkar baka de ban yale kat bala ban penbiang ya ka bha mangtingka nakmeta ki khana puli khnang bakum kini ki jingja kinum ja shu nang ni syakman ni nakalyang jong ka hito student swing mentakasngi ni wan ya kendu ya director jong ka di RT katkum ka notification bala penmi da ka Directorate of Education Research and Training nomor di rt/dled./4/2022/59 dated 6 June 2024 Miwan ban ya kendu halor ka notification ba ki penslam ya scholarship jong ki kena puli DLED jong abat 2022-2024 katkum tingkip bamiyo na department jong ka di RT ki la batay ni ba ka jimslam banyo yang scholarship jong ikna adi langba ka shortage of fund langba jong ka government di nakaliang jong ka department ru kala ai ka jingsai ka bapura ini ba nakaliang jong kiru ki la ya keren bat ki la yale kat bala ban pressure ya ka sorkar ba dak menuru kadai ban talat no ya ka fund nakabaydai bat ka scholarship jong ikna ke kunjuru nakaliang sungi ka hito student swing ni ibu ya ka appeal sa government ba kumbang yi nakapor sa kapor kidon sibun ki problem ki bami habaydai bat ka education department nado ka scholarship jong ki kena puli ki balet kelas bat minta kacia sa ka scholarship jong ki kena ki balet DLED di nakaliang sungi ni ibu kusing karpat sa sorkar ba kanyale kat bala ban penbiang ya kabaha mang tengka na menta jong ki kena puli kenang ba kum gini ki cingcia kinom cia su nang nei sakmat bat nakaliang sungi ru ngi karpat cur ba nakaliang jong sorkar kan simkhya ba yo le si kadon kacingatan talai hapedeng ka sorkar bat ka education department habaidai bat kini ki mang tengka na benta jong ki samla puli nakaliang sungi tangkatahi kucing karpat bang ibu di publish